ya ro ya utrai. Ko himen ko para bait ha utrai Jesus Christ. Ngakermen bait pi baro pi don haga jinggemen. Bad nga stang ban snow don bun apdeng jumpi pi stang ban eat ya kanega jingi kai. Nga la stang ban yo ibun gi bapa comment pakikwa ban tip shushu shapangu men siam bakuit. Let's say uni usnem ulong usnem jeng umen siam bakuit nagabenda karika sihils. But ngangis kem habapoy agas ngi burom Pentecost pibaro pinlong ke badap daga bor jeng men siam bakuit rangga bat ki kon ki tigi jampi. To sanang pen kare shushu. Wadnum shupin kot dakaba pisngap ya kaktin kabanga yala Henry le ya ka konvor karangat baki kon kikti jompi kumbang labata na do basta lese don bun aplan jompi badang join minda kam lele sanang pen kare kadba nam lap ya ka por sanang Pedro ya ka ba ngilahi kai na do basta na do arpo wait tarik April ngilastang ya ka ne ka jingi kai Pat pin salap ya baro kini ke jingi kai haba pi subscribe ya ga Holy Redeemer Universe Center mau kalam nanda pin sayo i baro ki jingi kai ka bangila ai tawad nung kuslai o ngam patios tang nadu bastang kam lele ka u mensiam bakod om don kano ka ain ka role banai jingger ko yapi lada pi don ka mon lada pi don ke jingit un sakar ko karhai yapi baro Namar nginum don kamban bu por ya utrai ublay udon ka por ban kerku ha kano ka por kaba u ibi tinaga taga daw ko himen ko para wad nam bennud o ngam dios dang nadu bastang om don kano ka ain karul ya kane kajing tumo janga kalong banyarap yapi bakam pipin kam i dia umen siam bakoy papelong bashirhem la shai la shesngi yan sami nari kasi hills yakin nongyalap ki pauna nongyalap ki badap da ka boro men siam bakoy om de tang banyalap hangne ri kasi hills ngide ban tursha keleng gari India ban hikai yaki banyalap yaki shapangu Jesus Christ kane kade ka jing tuwai chunga ai bakan mi bon ki nongyalap na padeng ki kon samla shinrang bat kinte na padeng jompi ki longko pa na padeng jompi pi ki kinaru la shai la shesngi kade ka lawai jompi pide ben pindon gamba dap da ka boro men siam bakoy tinaga taga daw wadnam klek ban hikai ki kon jompi Pide ben kirli man gasngi ki kon menda gasngi father la ki kai kumno. Pide ben hikaya ki ban kirli ki kaya ka lindong kata. Nadu bastang pide ben don ki exam pi ki mi ki pa le exam lada pi don ki kon samla ki ba kam start le hikai yarapi ki kon ru man gasngi minda kan kala poy gasngi kaba arpo we kaba mol arpo te lige dakot chashapang men siam bakoy lada pi kai kabamod barar poteli pide bentip ai exam iki konru lada pigi kimi ki papila lada don ki kon samla ki bakam himen ai iki exam iki kon but piru pensatip paro lang pensatip yaka tinu bale kaba ar poteli kaba lada hikai hagani gasni kaba arpo way jong jimpen kray jong mensiam bakuin ngako ben yalam yapi shaka kam jong apostol kaba hinyu sanpo way katno pilong ki bamutlo ki dono jompi lakum ki riu parthe bad barobor pile kelut ya ka kubor uble pilong tik kum ki pate men jompi pleng biru pila yale Persha barabor ya umen siam bakoy. Katno pilong ki bamutlap ki dono jompi la kum ki riparte. But barabor pile kelut ya ka kubor uble. Pilong tik kum ki pate men jompi pleng piru pila yale Persha barabor ya umen siam bakoy. Kohimen ko para lada bikin mau kane kalong ka ketin jong Stephen bakoy ubalayap mater ningkong Stephen ulalong ubriyo ubadap
tak kebor jong men siam bakuit ubala ting burong ia uble badula yalap ia kaktin uble Shah Jerusalem Henry Kalajayu kini kibri bayale percaya ukris bat kinombur jong ukris kila bishniyo kila dam kila bitar sla persya ia u Stephen tang na marba ulayalap syapang kubor babha bad haba kile persya ia ke kubor babha ka tinu belai ka angumno kile yale persya ia umensiam bakui dah ka jing sisa kim shimla yale persya ia umensiam bakui hangne kampat kadau bakile yale persya ia umensiam bakui kile le ayu kile yale persya ia u Stephen ubadap da ka bor umensiam bakui bad ulayalap ia ke kubor babha dah ka jimper sa jeng mensiam bakui peit minda bon sin ha ka jingim jongi ngi yale persya ya mensiam bakui kumne ngilom ba mutlak ngatip namar ha ka jingim jonga ngala tre ha ki parish manusnem ngi pelong ya ke retreat na ka benda longpa longkomi ki kon samla kinna ngidon bon ki kencha program manla ki parish dese ha ka Kasi Hills manla ki parish ngidon bon program ngidon Bible convention ngilom badon bokru ha ka Kasi Hills ngidon bon ki retreat center bayalap ke tinu bele ka hikai don ki retreat inner healing retreat don ki Bible convention manu banai Henry kai ka badang yoi bad hala ka jang ka kemat ngala yoi bon ki brio ki kendait kum kini ki program kidon laka jongki nia kiong sudan kamayu in sa late part ayu haba ngidon kam haka jing sneng jongki brio tenteng nga yit palat iya ki brio bakin kala ka bamut tenteng nga sneng hakini ki por baladep haba ngala sneng away brio baundup kala ka bamut ong habang adon kam ngan sa one shapi father wo habang adon kam ngan sa one shapi father minta tengam don kam hadin si por arpor ngayos ngo ba ka inga sem jongo kalas tamban jot bun sin ko himmen ko parangilong bamutlo ha ka jingya kundu jonga bon ki beriu nga shaidio yi kidon ki beriu bam treban kala ka bamut kindiatru bun ki beriu ki wan duai hanga namar ki pangki basitong sisin ngalakin mau lawan si kurim banduai kadai sisya ka kami kapang Henry umensiam baku dila prasad yang aban keren badu upat habang alas tamban keren ngalayui ka jingge jongene ki inga sem baro dai namar uppa udon bon ki jingdolot udon bon ki jingdona kadba ulas tang ban pli ya ka jingkan jong ki ying nagabenta ki jingsun yu bamman ulas tang ban shim kabu ban ta ya ki kon gikti ya ka tengah bad ka tengah ka shashitom na wanda ka jing bakala jong uppa ulo ban ngalas neng yu peit ba kene ke rukam em kam ya hapshu umen simba ko udang kren papide ban kala ka bamut padula menjur ban ngala ang sawan biang se duai Henry nadu kata kapor ngayoi bauta ubri umshim panpai bat kumjuru kata ka longumiru kamshim layo banwan namar uppa ulakang bale ulalong umutlap haba umensiam bakoi udang aila diewu ban kella kabamut ulalekum no ulakang la iya ka jingtarwa jang umensiam bakoi don pun gibriu hakene ke dur hapadeng jongi lese mangaban mapiru gaju ngamshim karen hapi namar ngalong bajanai Henry ngalas ngawutu ngadebeng yai dia kalendi lese ngampat yai ngampat poi shanoru Henry ngas ngawutu ngadon kamben treshitom ngamlong shu banyang persya yau mensiam bakuit ngamlong shu banyang persya ya ke kubar baba kabawan syanga habun girukam kohimen ko para bon ki beriu ki kangla dia ka jingtre jong mensiam bakui
kam dame ki bru ki bong sale yu nga leit retreat ngam don kam retreat ya minda te ngam don jing du na ye ki perkat kum no ban leit retreat kalang ki bru ba don jing du na lada bi leit convention bi ong kum no kine ki le ki bru ba pang ba shitam ki don kam man leit yang apan ngam don kam shu ye kum ki ta ki bru ken ki deben pointing kong na mar u don bun ki jinge hawu u don bun ki jing du na hawu ki don ki bru ki ba bishari ki we oh kini kilong riu bale kilong ki bari kuit kile duai kile sakramen kile mas ngateng alom basta ngam don kam yakine ki perkan ban leit retreat ban leit mas ban leit plapop kilong kiba tolod kiba ngob akapop kilong kiba pang omde kunda kibriu kibam don jingdona kibriu kibam don kano ka jingdolon kidon kam harsha ya uble haka jingem jongki kenamba pindu yo jingyada na umen sembakoin kenamba pinom ngob haka pop pinom ngob haka jimpang kamba pinom ngob haka jimmen sao yeru bon sin kibri kiyong gomno endala wan ka jingengan sa mane bakala mangi bakala shirke mangi ya kibriu kiba don jingduna ki kitep hi banwan henry kibriu kibam snow om don ne ye jingduna ki sarong pinban kine kibriu kilong ba mutlop khadu katno ka baba shibun lada kine kibriu kibalawan kenno yawo Stephen kin jindala shong snap ya ka jingi ka jongu kin jindala yo jingur ku shibun kin jindala kemen karhai ka jingim jongi kin jindala lai lui na bon ki pop ki sang jongi hendre kine pat kilong ba mutlop hato manga badmapi ngilong ki ba mutlop hato pilong mutlop hakinga sem jombi hato pilong mutlop persya ya ka sakramen ilase pimpat snautu ba kay ka sakramen lese pimpat yo jingi kai ka babiang syapanga jingim sakramen kaneka jimbam dip chompi kamde ka jinglai lui na ka benda chompi haba pidon kino ke benda jonga jingim chompi pimpat shai ka darba pideban wad binia hakano ka dur ngalaban pintibit yalade syapanga tino bale syapangu mensiam bakuit nakataga daus up Stephen wang pilong ba mutlo pilong tikkum ki kipate menjombi piale persaya umen simbakuit haba wan shangi kubar baba ngipat ngi kanglat uji suang ngayen haga jingkang ban ngati uno ba pli ngan rong ban ngan shong bambadu ladang him pli pat kumno umen sim mula ban rong ladang him tre ublai unwan shangi kumno ngila ban yojim pensle ko himen ko bara kane ka ketin kahikanga yangi bangin nang penrit ya lade bangin nang plila dia ka kubar baba ban rung hangi lese lemba ka jimpule ka tino balai lese lemba ka jingya shimmenta ka retreat nangne shakamat ko himmen ko para abadon ka retreat haga parish champi nimtip lano kan puli ya kane ka lockdown ni duai bakan long ka bakoloi haba ninang yo kumgene ke lan lej retreat lej shimmenta ka retreat parish wadno mo nga bon kampalat ladang ilong kibriyo kibak ong nga bon kampalat minta katnos gingi shong hayi pimdon jing bon kam pe ublay udon laka jong ka sap don ka boy ban pens ngo to yangi ya ka jing bon nya jongi nakataga daw ko himan ko para tolong bar ngawrit men siam tolong bakla ka bamot wadnam kanglat ya ka jinga e ka jongo blay ka trekam wadnam kinno bay ni kinong yalap wadnam kinno bay ni ki father ki sister ya ki rembabalang ya ki catechist badnum keren ben yakiba wanrai ka kubar baba shapi to lomba koloi ben pediang bad ka tino bele ka pen koi yapi bad pin sanong badap dau men siam bakui namar ka jingkongu yakine baro kalong ka jingai lat yangi bandup dap da ka bor jong men siam bakui ayu bele men siam bakui unang kerku unang pensla yapi baro kotrai jisu hakene ka por ngi ai ti hame ya ka jinglong jongi bon sin ngilong ki bamutlap
Ngi bunya persya ya ke kubar baba. Ngila kang la dia umen siam bakoi ban trai kam hapo jangi namar ka jimbam tip jangi namar ka jimbe jangi namar ka jingjai to jangi palai ludi ngi ko jisu bangin long ke bap pediang ya ka kubar baba nangda ka bor ba ka jimpen sle jang men siam bakoi ublei badan bor baro en kar ko yapi upa badokon baro men siam bakoi amen.